Sasisian ni pedang sobhai pi syagani program jungi ka Dr. Speak. Ha kaba ngene keren halor uni uknyang COVID ubat thamai kata u Omicron. Barha ka studio jungi ngi don langbat ngi I Dr. Stapala ibade Associate Professor Community Medicine Negrims. Iban batai company yangi halor kani kapang kabingin keren ha kani kapor. Dia haswa bangin ya chaprang balo bat kani ka program ka jungi tunginya pai kendiat Shakini clippings. A surge in Omicron infections has led to a record high number of COVID-19 cases worldwide, crossing 15 million, and that could be an underestimate, as World Health Organization Director General Dr. Tedros Ghebreyesus has warned. While Omicron does appear to be less severe compared to Delta, especially in those vaccinated, it does not mean it should be categorized as mild. Hospitals are becoming overcrowded and understaffed, which further results in preventable deaths from not only COVID-19, but other diseases and injuries where patients cannot receive timely care. Omicron is different than other variants because of the mutations. 32 mutations around the spike protein itself, which means that it has changed shape and is better able to enter the cells of the body and replicate faster. Replicating 70 times faster than previous variants, Omicron has a higher ability to reinfect. Barring its potential to evade immunity, the Omicron variant raises concern because of how infectious it may be. India is experiencing a rapid rise in COVID-19 infections as the Omicron wave hits the country. New daily cases have surged to an all-time high, this despite nearly 70% of all adults having received at least one dose of a vaccine. Even though fewer patients with Omicron infections are being hospitalized, this new wave has hit hospital staff hard, with hundreds of hospital and other frontline workers falling ill. What can be expected as India confronts the new variant? How severe is Omicron? Can booster shots save us? What can we do to tackle the challenge together? Dia hadian ketua clipping tunginya pai ke studio jungi menginyo banyak keran bat ya merjingmut bat I doktor. Dia doktor ngako ban kelia piu uni u Omicron ke ke pengitip sifang uni u varian hadu menta. Tak boleh cibun kong bayah bat dur sandu bakot sabha bania liu jingmut hagan negasni phangani ka coronavirus bat khamtam haw neu yeu jai khniang bakaladur bagi khodu Omicron. Uni Omicron deu khniang coronavirus hi udai balala skuladur ma pi hagisnem baladap ngiyo yo tau coronavirus deu alpha napo tau delta ro ma delta variant kini ki jaj namaruni udah jaj khniang ki kelas kela kedur ngimtip balasale sisni ru kela ban kela sakwe pat kedur hendreu neu Omicron deu ba udeu khniang covid khat khandai ubala keladur hagi thanjong ka Afrika mo sa South Africa. Kilap yu nongkong hak arp South Terik kilap pentip hak arp South Terik November arhajar arphuwei tedang thamai menta tingla tip mulu malas phangjong u tang bakat bangi tip bau neu khniang bala keladur Omicron ulong bakham pur state ba mo bania bit nei wei bru chekwe bru na kata kadau ka sarkar barbaro ki bru jong kari jong pertheru ki chimkhia ba kumno ban te lakam yau neu khniang covid. Dia doktor hatu uni udai tau super variant. Ya mentang ngimtip udai super variant ne mdei na. Henry kat kum ka start jong ki sign ki ong ba kani ka jingpang jong Omicron kam da pencitom than yo bru mo. Kalong bun khambun ki bayo pang ki de ki bayo mulumala Henry ngimpat tip. Namar tang hapo arbna ngimpat yo ki data mo ki start scientist kimpat la bha bam analyze hadu katno haka long term ngi hapit ken katno new khniang Omicron belak ladur
ula ban kta ye kamet ke phat jongi ye menta ngi kumba kalong ka ba kamduna ka jing kta mo ye ka bormet jongi hendei la sala sisni ngimtip nakata ka daw ngi ban chimkhia wala ngimde ban king sting pat Kadai. Alright. Ti Dr. Balai baka World Health Organization ka khot ya Omicron kum variant of concern. Pi gini ki variant of concern ka WHO ru balai ka long concern mo balai ka perkhat bahas phangu ni Omicron kadai bau ni khniang Omicron ula ban pur state bah mo kumbang ong lai sa sau sa ban yo Delta variant mo tu balai ngi layo haga second wave how ar hajar ar fuwei hagni ka ar hajar ar mentangi iu news Omicron kat kum ki start sign ki ong ula ban kham pur state sakibriu no way briu so way briu mo pi bar ki ke sapo India menta kila Q state mo la jandap sakalai lak menta tang hadin khendiet sni te naga ni daw kiri borok go ke perthe bar ka WHO ru bar ka India ru ni simkhia ba kum no ban te lakam yau new khniang de na kata daw bo pur state namar ngim patip bahas pang jung te ka bahai bangin chim ki lat kilenti kum no ban yada now new khniang jingpang Te doktor te hadu kat nu ngila ban yabet na uni Omicron te phila ban batai kham benia. Kumba ki pai baru phi kinong sangap philatip hi ba kumno neu khniang covid ula ban sapriang no weu briu so weu briu mo delta variant hagitu ki poru ngiyo e jingpang covid jing sedang hau ar hajar ar pheu teng i ba ka jing spread kam dalong hadu kata hende the one so delta variant hau ar hajar ar phuwei ngiyo ka second wave hagitu ku poru ni ru kam priang khendiet ma ban youtube ban swa teu new Omicron ru ukham ye bit bha namaru new Omicron kat kum ki start sign ki ong bau song hagini ki pipe ring le air jongi bakam sajrong mo ne saki khmut saki rendang na kata ka daw new long kloi bha ban priang no weu briu so weu briu kong lai sa sau sa mo pur state new khniang de pur state na kata ka daw ngi de ban chimkhia bha kum no ban phong ki mas kum no bangi de ban ye jngai we nei we mo ban kum no ngi de ban kiar na ki jaka ba khambun briu khamtam gitu ki jaka ber po ying kum ki cinema hall ni kum ki ki jaka mo long enclosed space ni hap kiar de na kata ka daw Ti doktor kum nu pat ngila ban penyap her hapadeng uni Omicron bat ki we pat ki variant. Yemta ngimla ban penyap her namar don kino ngila ban penyap her tang da ki le ya ki test mo bat ngo kumba fitip ki pai baru kitip bag bun ki jaka ba ki test kini ki test bang test ya ki rapid test mo ki ong RAT dan ni ki RT-PCR dan ni sibinat yemta ki bang test kumtu ngimtip de Omicron ne de which variant mo hendre ye kini ki nongpang don ki bala yo positif yo covid khat khandai ka sampel jong ki lapha sakitu ki laboratory bakham ki lab bakham hajrong ki lab ban test ya ka sequencing jong le ban le genetic testing da ki le ya ka genetic testing te ki lab ban tip bau new jingpang covid de Omicron le de delta variant te kita ki de ki duna bha ki lab ki bate sapo India namar kata kimla patla ban test barok khoj lau deu new delta new Omicron hende don ki sampel khandiet khonsoi ki sampel ki lapha ban test ban lab yo jai khniang Omicron le new delta variant Ti doktor ki dak kishen jong ni Omicron kumo ong ipi new Omicron deu bedang su thamai menta mo nang hapo arbnai hende kat kum ki start sign ki ong ba similar kalong khamju kaju hi hende khambun ka ba kidak kisin jong ni Omicron kilong kade ka jingsit jing thakle mo jing pangmet sat rendang bat dai rendang ru mo khambun hende ngi pe kung hu delta don kibru ki ba ja ka jing sma bat ka jing bangja mo hende hau ni Omicron kim don kum kita hende ngin sepe suki kalong kumno menta ye menta hi kebakham kongsan de ke jing sat rendang le ni ke jing dai rendang jing pangsit jerho jing pangmet kini de ki dakisin jong Omicron hende tang da ki dakisin jing jar he ban ong bau new de Omicron le ni de delta variant namar kene kebahai bangin kit khia lau de nu nuru dang de corona ngi hap kit khia hi banam ye bit nei we seki we
Ti kumno doktor ngin penia pher ya ni Omicron kita shin bangi i jutip kum ka bayong kli ka kumno ngin tip ba ka ya pher kumno ga jing bayong kli set rendang ga jing bayong kli mi en ma di kita bat uni Omicron. Kata long ba ki. An tip. Nama kum ka ni ka por ngi i bon kibri ki bayong kli ka kriat ka jing kriat ton ki bayong kli kum tama. Kadeh namar baro ki bayong kli ki badon jerho ki badon jing sit ni badon pangmet baro kim dei corona mo kim dei ka jing pang covid hende don tang kat to kat ni ki badon ni ki badon ni knyang covid mo tang tu bayo knyang covid tapi test filap covid hende don bun ki brio ki ba chu test ki badon jerho badon jing sit na badon jing pangmet hende kim don corona ki long be negatif ta hakum kani ka por namar baka sa priang uni uknyang tengim tip dan nak tak daung ide ban cu pikir yelede dadang idon ni ki dak kisin tengi hap kier no na kiweng ide ban phong ki mas song haying mo dam don jing stom hendela don ke jing stom la ban wan sa hospital ban wan pha test ka bha ban tip hi namar ban pha test kam don kam de ka bajing mo menta ki suk don ki jakarta sa keleng ta ka bha hi ban test na ka menta ka jing mentoy jong ka jing kasam bat ru jong ka ri jongi. Ti doktor kitu kiba juyo ya kibala juyo covid kilaan empat pan yo uni Omicron. Ta kumbang ala ong mene na du por basdang bau ne de knyang covid khat khandai balawan keladur hakata ka dur ka ba thamai mo ka bi khot Omicron mo khot longkot Omicron henidon ki number mo uni kibriu ka bala yo covid men swaru kila ban yo ni Omicron kila banyo tewat iki bala IT karo kila banyo henry ka jingta jong ni Omicron iki kalong ka ba duna mo ka duna bha ka jing pang ka ba khamjur ba duna ban le so bahab le sa hospital baru ka jing ya bru ka duna bha phi menta ba ni Omicron ka jingta bun bha ki case henry ka jingta pa dia ka yo briu hakata ka liang ban poi cho hospital dan ni bandan kam bhai ka oxygen dan ni ban poi sedu ka jing yap kolong ka baduna bha te hopefully ba ka ne ka long ka jing bha na kamta jangi ngin sa khmi tang bangim de ban king sting pat kane ti doctor hatu ni Omicron ukhamma ban ni delta variant ni haba pe menta kat kum ki data ki ba available te ki ong ba ni Omicron ulong ba kham telot ke bor ban pencitom ki briu banyu delta tengin sepit bha namar ngim padayo ki data tang hapo arbnai mong ong ipi te ki study ki dang yaj menta te hagi por ki ban ngin setip bha pakka ba desisa ba new Omicron ulong uknyang ubala kham telot ke bor bat dakta than ya ka koi ka khia jongi tengi khmi lenti ba kata kan long ka ba sisa hagi sni ki ban wanru henda ye menta dang duna bha kita ki evidence hene kat ba ki bala yo ya kita ki information ki ong ba ukta duna bha yo briu ma kam da jur than kata ka jing pang le ne ka jing sitom le ne ka jing don kam oxygen le ne ka jing don kam ban thia hospital lai no tangi tu ki bala don ka jing pang lupa ma ka kham kta iki tu ki don jing pang lupa mut in general wadu delta variant bat ka covid du 8000 arpheu ru ka kham kta bha ya ki tu ki badon ya ki comorbid mo bron jingpang sini jingpang blood pressure jingpang jong heart yo cancer ki bala telot ke bormet kinong pang TB mo umto ta hatu ka rukom long kane ka khlam menta ka dei mo kata ka third wave ki lat bingi la ban shim ban yada no ni ban yada yala dia mo pi ba ki brio na do men sem snem kila ong ba third wave un sawan hobnai September, Oktober, henry ke-41 henry menta sisa kala dehi ka third wave mo ngila kiu ki state ki case na ka chipeu hajar kala kiu menta saka arlak siting no temu kala dehi ka third wave kani kala dehi ka third wave mo ka benta balai jong kani ka jingpang covid khar khandai na ka daw ngi de ban chim khia bha na kani ka jingpang na mar ka de ka basuk henry ka basitam ru ban phong mas hagi bangile sabar ngile chayo ngile chayo jaka don kam mo de kata hai bangai sim ke kilat ki de basuk bha man sim ko inject mo vaccination by free ka sarkar badu ben sim ki ni kilat klenti banding mas
bani jengai newe mo banginiam ya lumpai ba than kata kalong bang la ban kier Ti hatu pinget ba kadon ke jingpur hak imlang salang dokter. ha keten phareng ki ong community transmission hoi mentale le ba bon ki biru ru kim wan test mo kani ke jingpang kalapur hi haka community level haki pajba mo kalapur tang basene cari jongi try kada kham duna menta compare bad ki ri ki state hapo India mo kum se Delhi kum se Maharashtra kum se Karnataka kadang bun hende sangiru dangi sim kilat klenti ngila ban kier no ban light nagani ke jing pang ka khambun namar kum bala ong lupa bau mene bau new jai khnyang bakaladur Omicron mo ulong ba pur state bha tanak tak dau kadon kam bhai ngi ban chimi kini kilat klenti ban yada Ti hatu don ki mo ki kereta ki ba khamla ban syak ta jur. Kum hakini ki bala dep haw arhajar arpheu arphwei mo imentaru ku niu Omicron kum mengi ong bau ta kham duna bha mo ka bor de kham telot khandiet compare ba yo delta variant kum ba ya haw arhajar arphwei mo long ba kham telot henry wala kataru ukta hi ya kitu ki bala kham rangba mo bakam he kerta but ki tu ki badon ni ke jingpang kombo ong mene jingpang sini jingpang heart mo jingpang cancer dan ni jing duna immunity kinong pang TB ukta hi ki hemai wat menta ki ong bai khna ru la ban kta tengin sam ngin sape ha ki sini banwan kanno ka jingta bola ban Ta iki khulung ru ngim patip menta henry ngi de ban husiar ya kani ba ngelak ban light na kan ni ke jing pang bar ka jing sitom bar ka jing penjenjaru yangi kan ke jing pang covid ndai kum ke jing pang ki bru ki yo pang hypertension yo pang sini yo pang TB kam no penjenjar handai jing yo pang jong covid khar khandai ka penjenjaru ye ke jing gesem na ka daw bha bangin kiar hi dakini ki sim ye ki lat jing eda Ti doktor ka kani hatu kani ka rukom test bamenta kala ni em ban syam yu ni u Omicron. Katang ong phi ki kini ki test ki badan habun ki jaka mo kumba chaki district kum ki rapid antigen rapid test RAT rapid test mo RT-PCR Sibinat kimla ban penyeper laudeu delta variant lane deu Omicron variant kisuti bau deu coronavirus Henry ban tipat ba deu delta lane deu Omicron yakini ki sampel ki bala yo positif ni hapha sakitu ki special lab mo ki special lab masni wa mentakin ong selong ro kladon ke lab ban pha test ikini tikin sa pha test yakini ki sampel balong positif khnang bangintip bagani gede Omicron lani delta ban ngitip hagi por ki bala leidru ka sarkar na Meghalaya ki la pha test ki sampel la lab ba khambun ki bala yo yakini Omicron ru hapo state jongi Kila don bai hoi ladon to ladon nak tak daung di ban sim kia ha banum pur state hang ni hapo state jongi ru Ti doktor hatu kani kajing ai tika covid kala ban yada yangi no uni u Omicron hot kala ban ai jingeda tanga ong phi menne wat ki ba ai vaksin ru kila hi ban yo e kajing pang covid mo pang covid kala ban de no delta variant la ban de Omicron Henry kajing tapat kaduna kajing kiduna ki ba yo jitom jur mo duna ki ba dan kam manthia hospital duna ki ba dan kam yo oxygen bat kham duna bha kajing yap te na kata daw ka sarkaru ka ai ka perslur bha yo pajba ban ai injection bangila ban yo e kata kajing da ban light na kajing sistem ka ba kham jur wat menta ya ki nong tre jong ka health department bat ya ki front line mo kum ki police ka sarkar kal ai ki ban ai ke benta balai ru ya ke injection mo ban ai ka booster lani ki khot ka precautionary dose kala ai ngi ban ai ti ki pai ba ki balayo lat ki la sim ya ni ki inject ki la sedang ban sim te dan bok da ba ai inject bad da ba ka sim ya ni ki lat badeng mas mo covid appropriate behavior da bang ying ya jangai we chimitar mo dangi kiar na ki jaka ba kham khapnia briu bha ngi phong mas ha ki jaka paiba le chayeu sahat ngi de phong e ki mas dangi songkali ngi de phong e ki mas tingla ban ai jingeda na ni ga jingpang covid khat kandai
Te doktor hatu ka jingteng ye ki mas kala biang mo banyada no Omicron lani dangdan shu mo kilat kiwe pat kilat banyada. Ka jingteng ye ki mas de ka we na ki lat jingeda no khnyang covid mo kumbaong ifi kade ka covid appropriate behavior ki don sau santli ki step ki mangihap dan kam haban le mo ka banang kong de bangin phong hai ki mas kinu ki mas mo ide ban phong pakham bhangi phong ki ni ki mas reply ka jing phong mas kolong bagilong taj bha banam lai air nang ni na site mo katang banang ni na jrong ro ngide ban phong bhai ki mas bat ngide ban phong ki mas ki bakhuj ting ki bru ki phong de ju ki mas teyo arteyo ko to kolong ka jing ma pan ban mo kam wan rai ka jing bha hende ngide ban bujli no ki mas ba bat ka jing ai tika yo covid khar kandai kolong ka jingeda mo ka jing sai ki kti jangin dangi wan na yo na hat de ki ta se jaka pai ba ngide ban sai kti bha bat ngila ban ya kiar kumba chimita re mo khamtam ye gitu ki pai ki briu ki badan ye kini ki dak ki sin jong don jing sit le ne ki jong bayong kle mo dan kedon jing pang jerho ki de ban kiar ban le che ki jaka pai ba khanang ban ke jing spread kan sa duna tekni ki de ki lat krenti baru ngide ban long ki ba klan ha ko bormet jongi ngide ban bam bhai ki jing bam ki ban te ka met ban mo ban boost ki immunity jongi baru ban kiar na kini ki ki jingdi ki ba pentlon ye ki ba pentron ye ka met jongi kum ka jingdi duma jing bam duma mo kiar na ka kiat ban na ki ki jaj ki ban pentlon ye ka met jongi ngide ban kiari kita Ti doktor katnup ka jingpang kala banjur hakitu kibala ai tika covid kibala ai tika arsen kiba yo biang ya kani ka jingpang lani kitu kibala kwat na ka jingpang covid kha khandai ta ko mo ngi phi menne ba kini kibala yo bala inject ro kidon hi kiba yo neu jingpang covid khat khandai mo wala de delta variant lene de omicron ki yo hi ka jingpang Henry kata ka jingpang ka bakhamjur ka dunabha wana du mencam snem ru hapo state Meghalaya ru kila study gitu report ba ki balayo tika ki dunabha ka jing pangjur duna ka jing thia hospital duna ka jing don kami ka oxygen dunabha ka jing yapru kini kede ki jing mentoy bangi yo na ka jing ai inject tengi ngi khmilenti ba hakisni banwan da ka bi ai inject ye baro ki bru ba uneu khniang corona ro unja no hi sesindon ta kata ngin laban im biang daga jing im ka ba khamsuk mo banom ya kumbang hiju im ngidang khmi lenti kata hi ti doktor hatu kani ka jing ai inject i khanna ki ba khat san hadu khat prasnem kala ma ban penduna yo ni khnyang jingpang omicron kumbang i phi mene ba ka jing ai tika ka yada bha yangi na kani ka jingpang covid khat khandai mo ta ka jing karai jong ka sarkar ban ai inject ya ki khna ki ba kharsan snem hadu khat prasnem khamtam gitu balik school mo mabini du class 7 8 9 10 kani kan yarab bha bat kaneda ri ka jing priang jong niu khnyang covid khat khandai bat hadin habut khmilenti ba kini khna ru kla ban yo ban le school mo ba kinam pep ha ka nai class 9 class 10 ha ka class 11 class 12 ru khmilenti ba kini kan long ka jing yarab ka bakrau ya ki khna school baru ban pendunai ke jing sepriang jong ni khniang covid khat khandai sakiri ki ba sabar jong ke India kelas dang ban ai wadi ki khna ki basan snem seneng ro Henry hapo India jongi ki ai tang ba kharsan snem hadu khat prasnem menta kelas dang ti doktor mene phila ong ba kani ka third dose lani ka booster dose pi ong phila ai ki frontline workers las dang ban ai ti ka don kam ni em pat ban ai ki pat ba ta ka jing isa ta don kam hi ban ai bro khoi tang ba kumba fitip ba ka vaksin hapo India ba hapo perthei ru kadang duna mo kamda ban ai bro ki pai ba te ka sarkar kla rai menta ban ai swa ya ki healthcare worker mo kinong tre jong ka health department ba ki frontline kum ki cipai kum ki police mo bat ye ki pai ba ru las dang ban ai ki tu ki belong priority ba ki ba hendri pheu snem seneng kham tam ye ki tu bodon ye ki jing chitam comorbidity kum ko BP pang sini pang kansar mo kino ki jing pang las dang man ai ki hendri pheu snem seneng te hopefully ha ka jing don jong ki vaksin te ka sarkar khmilenti bakan ai bro khoi ru mo ki pai ba ru ki bodon kam pi por bas dang mencem snem khan ru tarik Januari 2020 ru
kisdang nangkong kendiat nang ta kisa expand tangi kemilenti ba boro hikin yo ye kene kalat ban sim ye kidawai injek hakisnya ki banwan Te doktor ka eka khubor ka phi don ban ai shiki nong pet jongi halor kani ka jing don kam jong ka jing ai ti ka covid but ka jing bot ya ka ya ki covid appropriate behavior kowe ko banga kwa ban ong ye ki nong sngap hang ne ba ngimde ban ting ngimde ban panic mo ngide ban mi sakmat ban radding khong yo new khniang jingpang dang bang iding baki dak bang isim ya kitika menengkong ba da me ding bhai ki mas habangi le sekino kino ki jaka sabar na kaying jongi mo bat ngi chim ya kini kelar klenti kumno bang dangi le jaka pai ba ngi de ban sai bhai ki kti jongi mo bat ngi de ban pengklan ya kemet jongi dang ba ki jingbam ki ba bha mo ban bam kini ki jhor jarngam mo ani ki jingbam ki ban te ya kemet jongi perlu ban kiar kamtam na gitu ke jingbam ki ba pentronya ke med jongi kumba ong mene ke jingdi duma ke jingbam duma leni ke jingdi kiat mo kala ban pentronya ke med jongi ngila ban penduna kini bat pen slur ya ki pai ba ban bam ni ke jingbam ki ban te ke med jongi ban ngimde ban ting ngiwan sakmat te chimi ki lat klenti kat ba ka sarkar klap tha ingi tang kini Janganget ba ki nong pet jongi kilala ban yo ya bon ke ba ngidei ban tip bat song thu halor uni u khnyang covid bathamai u omicron lengba ki jing batai bat bania ka jong I doctor ibala wan bat ibala sim khia ban batai bat pen so thu ingi halor ha kani halor ni u khnyang jingpang ha kani ka por tinga ai khuble phi doctor iba philak loi ban wan ha kani ka studio jongi bat ban batai halor uni u khnyang jingpang omicron Ti nong pet katu ngila haban pen kot no ya ni ka program jungi ka Dr. Speak hadu bang ne kan du biang sai sisen khuble phi baro